Hadin gajing persang borba ka Pakistan banther daki namding syaki benta jong ka Jammu and Kashmir nalor gajing siat daki dran syaki weipat ki benta jong ka India kentup ya ha Jaisalmer ka Rajasthan kisipai duriau ka India hangne ka steps ngi thoding kila penlongi ka jingkilan met ha ka rukom jong ki kam yakun persya ha ki benta ka duriau Arabian persya ka Pakistan ong kitolong kubor hakas ngi palai balala layo sngo ya ka jing pthei ki bajam hajamu bat hadin layo jing tiap baka Pakistan klasiat de ki namding omtang hakate kanong ba henresha ki katuk ani ki weipat ki benta jong ka Jammu and Kashmir ki bakan thop ya ka RS Pura Arnya Samba bat Hiranagar henrei baro kini ki namding gila syasiat penhap hakitiar yadar sunye ki air defense system jong ka India layatu baladon ke jing shather bom ha Pathankot batla sakhiru eki drone ha Jaisalmer nalor ki weipat ki jaka ki bor sarkar kila penjari ru da kabab penlip boarding bine black out ha ki katuk ani ki nongba kenthop ya ka Chandigarh Mohali ba Srinagar ki jaka sipai hajamu Pantakot bat Umdharpur kila syak thombor lingba ki drone bat ki namding ka Pakistan hasilente ki jaka khoput jongka JNK hangne ka sngi Henreya kini ki jingma lala ban penpulom no da ki sipai India hakabakam syam ladon kanu ka jingyap jing mensau ne ka jing syak penjulor ong katnat ya dari ha ka jing tho ha ka X ka India kalalong ka bala penkre pura baniadai ka jing sinsha jongka bat ban pentikna ya ka jing shngan jong ki breu jongka kala benrap hadin ka jing thombor jong ki leno ha Pahalgam ha ubnai baladep ka India ha ka sngi balang balala kala sedang ya ka operation sindur hakaba kala thombor ya ki khandai teli ki jaka Pakistan kentup ya ki tedam jong ki kenhun leno Lashkar e Taiba bat Jais e Mohammed ha murid ki bat ha Walpur ha Punjab jong ka Pakistan kala penpai kala klam seiso hadin ba kala ther syaki khasan teli ki jaka ha India kani ka jing penlong ya ki sipai India ban thombor ya ki kor ya dasun jong ka Pakistan ha ka step jong ka sngi pale balala bat ka wei nakini halahur kala syak penjulor nang taha ka janmit jong ka sngi pale ka Pakistan klasiat ikinamding bat ki drone ki bala syak penjulor no ha ki tiar ya dasun ke India kham haswa kani ha ka sngi usekretari kambari ka India u Vikram Misri ula penpau biang ba ka jing penpai jong ka India klalong ka batikna hadin ba ka Pakistan kala penpai kala da ka ba persyang ban thombor ya ki jing don jing em jong ki sipai India nalor kata ukan tho ru ya ka Pakistan halor ka jing kam jong ka India kala penjur ya ka jing e da ka ba kedeu ba ka Islamabad kala sedang ya ka jing penjur ling ba ka jing thombor jong ki leno ha Pahalgam ha ka ba ar phunriungut ki breu ki layap